Engkau ngi aingu boleh wala ailat ingi sisisin pat kum ka balang bingin yo ini ka Bible si ka ni sengi thok ding jo ni ka tayo ko nga pria subah piwe ki ba plai ka por ban yashim bantalang ha ka Bible study bat rung ka jingwai jongi jingwai jongi ko balang bo boleh unkir khui pi le maka ktin ka ba kodor ka jong boleh tungi ya shikmat ni ka Bible si jongi ka ni ka janmin ni ruai lang ka tu ka jing ruai ke beng la pha ka jing ruai ka san spa sau pnyo san spa sau pho ka kwat jing ruai ka jingi san spa sau pnyo san spa sau pho ni ruai tang likely ka khot ka chorus ka khot ka bening kong ka khot ka ba ar ba ka khot ka ba sau khot ka bening kong ka ba ar ba ka ba sau ka thu ya ka chorus jing ruai san spa sau pnyo ba san spa sau pho ngàn snow let rain ban fly you try ba la ma yana ban bu rom ya ka di lu try ban ya ka ding for na Chris ngalala na kapop bat ka jingkit jong apar kaladon akading punan ngalaye ngalajom demen tangan ku menju nom shu try nga tu pam ha u ga shan nyaru mon om pelen ran kum yang abaker men skem ha u Chris ngalala na kapop bat ka jingkit jong apar kaladon akading punam ngalaye ngalajom dimen tangan ku menju nom shu kan khot pasau try un plan yang un ong hak ma jong ko pa bahakasam lem ngan yo shong hari blakre yang Chris ngalala na kapop bat ka jingkit jong apar kaladon hakading punam ngalaye ngalajom dimen tangan ku menju nom shu how Chris ngalala na kapop bat ka jingkit jong apar kaladon hakading punam ngalaye ngalajom dimen tangan ku menju nom shu how Chris ngalalait na kapop ai ngui Jesus Christ na marwa ba ushim no ikipop jingi marwa ke ba kum ki breu ni ju pin song si ga jing ju ha ka step ni ka Bible su jingi ha ka step kan lon ga gospel ju Matthias ka lendong ka ba cut away ka khot ka aku ra hadu lai pho gospel ju Matthias ka lendong ka ba cut away ka khot ka aku ra hadu lai pho ki kan tin ke bangi ju tip bhai kam ngap ki kan tin ke ong kum leng
tuan hanga pi baro ki ba thai bat bakhia ka jingit tingan penjam mi pi tu shim ya ka lingkor jonga ha pi tu hikai ru nanga na ba nga ubal lui bat ubarit ru ka donot ti pincham ka ba ja thai ki men sem jong pi na ba ka lingkor jonga ka long ka ba jem ba ka jingkit jonga ka long ka ba sting tu ni ruai hakik ti ke jema trying IT not trying ke jamit ko pa IT not edit ko trying ke jema chukat ka donot jonga baro hakik sang di blej mem Dwai mai komen sim equipment penyai ya kini kapor juga jing im jonga. Meshanya akik sang di blej jome. Kerku yenga kerkulang ini paski bro ki besngam ya ka ketin ga im ga jome. Ngapan ga bangu ka ketengu Jesu. Amen. Ka gospel of Matthew kalong ga cut away ka khot ga apupra adu lai po. Tuan hanga pi baro ki bathai. Pat ki bakhia ga jingkit tingan penjam mi pi tuan hanga Kapenta ka beningkom kadai gini ka dekhot ka basau ka arpu pra ka om tuan hanga but ni shat skau tanat ban keren nan ni ban pendon kam but ban kam kenti habang imat iki jing ki jing jinjar ya kena ka kentin ka jong oble ni shat so tanat ban kam kenti ya kini ka kentin ni susu to nak ban peren kam ke kentin haki habun ke jing kendo jong ka jing em jing kam gibreu bat ru habang ye slok bat ki we pat ki breu ni ye kren bat ki we ki hapring ke jing ki babun ke jing kendo jong ki bamat ki jing ki jing le ki mat ke bo ka pop mat ke jing em joki ni shat peren kam ki ka kentin jong ka khot ka arfra tuan hanga pi baro ki bathai bat ka bakhia ki bang shat kentui gibreu bikin let show Jesus Christ bikin ai ke jingkit ke bakhia baro ke bagidan hakiki ke jong Jesus Christ but lembaga ni ke khot ka bar fra ba Jesus Ukraine ni ki kintien tuan hanga kadai nganong lu kadai ka jingkot sobha ya baro ban let ban shania hau shimet ban yo mat ya ka jing ya rap ke jong kadai ka jingkot sobha Jesus Christ bangin yo ban mat dengan let you yo ban mat ke jing arab ju but ada ublay ngan ong ni ada Jesus Christ u khat sngo bha yangi ban yo e ka jing arab na u daga bangi shania ha u kan long ka jing du jing mentoy yanga bat ye phi lada ngi le bam sut nyo lada ngi instinct ladang ngim jubab yakane ka jingkot sngoba ka ba Jesus Christ u khot na ka benta u Jesus Christ u khot mli u tim bangi don kam ka jingarap jo daladi lingin mala ban perlat adi nang ta ni don kam ya ka bor ka jung u ban le kom da ban perlat yi na ka jingkit ka bakhya ka bangi don ha ka jing im junga ba jingpi fi ka julonga ka long breu man breu ken ni shai ong ada lagi bakot so bahai ngi sha uni kite ni la sngo beat pil rangim lai mo kila khot so bahai ngi kila da khot chitom ngi kila ken mau ngi sngo beat pil rangim lai bat kai ka bangi le in persang da kila baro kat bangi don ka bangi la ban jebab ni ban pendep nani ban late sya kata ka jingkhot ya ka ban la khot ngin persang la that la drem ru ngin persang ban mari sko bp ni kala da khot chitom kila ken ma wi ni mo ni chat ong kom ta ki kentin henry ka bai dei pat ba ka jing khot ka jong Jesus Christ ni dan mo ki jing sko ke ba kum kita halo ka ka jing khot ka ba Jesus Christ u khot ingi la dangim juba bi ka jing khot ka jong Jesus Christ la dangim tre ban le ya ka jing khot ni ban priang ta ka jing khot ka jong ni ton em ka ka jing snow fi uji su uperkhat ini tu kita ki beri ke perkhat subhai ni ke perkhat ini ke ken mau ini uji su uperkhat bu ken mau ini u ai ye ke nika ka jing khot sobha par ke nika jing khot ka jing sobha ka jong jus ke kam long na ke penta ka jing mentoi ju kan long na ka dim ta ka jing mentoi ju ni kam long ka jing mentoi ju kan long ka jing mentoi ya nga bat ini ka ba uji su u itu ba we ba ka don kam bangin responding in jubam ya ka jing khot ka ju But bun sina bangim juba be ka jingkot ka jong Jesus Christ.
Kapen pawingi ya kajing bam sut nyo. Tengi long ki e kmat jung blay bakat uni blay bakrau kan mau yang ngabat ini. Ni ju perkat ni kata. Badangim jubab ya kini kajing khot ka jung jis. Kapen paw ya kajing bam sut nyo jung king diat ru. Ya kani kajing khot sobha ju. Na kabenta kajing mentor jung. Kapen paw ya kajing sarong jung. Pau ka jing sorong jingi bat ngan nya thu pi ka long kum ka insult ka ba crowd e yaw ta unong khot uta unong khot ubala khot ini bangin mat e ka jing bha jo ka khti ka jing bangin mat e ka jing polite ngin mat e ka jing su spa ka jing ka long ke insult ka ba crowd tam e du kata bat ada ngi pet bha ka ni ka jing puli ka ni ka janmit bat ada ngi ti bnya bha ngin shamba nak kabenta ka jing tip jingi don artili ki ek jing thmu hoi ka jing thu ka nong kalong ta bangin chu tip ni su thu ka kabenta ka jing kli ka jing thmu ka ar si ka bangin pe benya ti ka jing thmu ka baning kong kalong gumnu ka jing khot u Jesus Christ tuan hanga ika thoru ki breu hakitu ki por balik u khot u Jesus Christ tuan hanga nai ka jing chan namar kini ki breu ka tu ka por kini ki sha ban beng ni kisha pinkit ek taka lengkor ka bakhya ka jing em jong ki da ki jing hi kai bakhya jong ki jing kai bakhya jong ki jing hi kai niam la nong ani ki ai niam ha ka tu ka po ba ki nong tho ba ki farisi ki bo ye ki breu ban le ban pendet ka long ka jing ban khya ki balangin phai manga ka gospel jong Matthews ka ba ar pula ka ba ar bat saw Gospel Matthews kalenong ka ba ar fulai ar bat saw ka tin ju blek ong gumni ar fulai ar bat saw sab ka tin ju blek ong gumni uda ong kinong tho bat ki farisi ki shonga ka jing shong Moses namar ka tai ke eru ka ba kinda ong api ban sumar to phin sumar bat leru henrei ka ba kum ka jing le bat leru henrei ka ba kum ka jing le jongki phi wat le na ba ki ong tikim le hi na ba kite ke jingba ke bakhia ba ke e ban ba ki bu ke terpeng ki breu ni kimman ban pen khi ye ki de ke shen riati jung ki sngam ki bu ke jing kai ke ba e ki bu ke an ke ba e ki pai ba ke lam ni la de ba kim le u ji su ong ye ke ke ba ki hi kai ye ke ba ki ong le ye ka ta ni ong wat bu e ko kom im jung ki kini ke jing hi kai ke ba u ji su hi kai ki breu Badi kesenran, dia nak takara uji su ong iki, tuan hanga, tuan hanga, wat snap iki, wat boot ika jing imjuki, wan shanga, ngan pin ipi, ya ka lingkor, ka basuk ipi wa pin ba. Dia, kini kelong ke jing temu jangka, kini kelong kita ke jing temu ke beningkong ya ka bau uji sum utu lembaga ni ka jing keren tuan hanga pi barok ke batai ke bekha ke jing keren. Kecing temu ke baar, baka ngin kami pe akan ke janmit. Halo kan kita ke bau jisu ong tongan hanga pi baro ke batai ke bekha jikit. Pada jisu ong tongan hanga, pi jisu ong tongan hanga. Ke bau jisu usngo tu ulong ba nga don ke jubam. Lalu nga don ke kala jingaram. Ye ke babon ki jing e. Ke bakum kibriu pia kendo bar bangi nyepit ki jing e kan kasi ngini klet no e kata ka kibriu ka tu ka por ki mat lama ka jing kai ki farisi ba kita kinong hikai ndi ka ba jisu ka tong san e ka benta ka bar ka jing thu ka bar ka ba jisu u khat kibriu u soto matang ma u bala ban pelat yang ta bar ka ni ka janmit le si bangi nyepit kap nyepit kerpang kalong ya ka jing ya kata ka jingkit ka ba kya ka bangi kum ki khun ki jong blai ni don ha ba kam ta ma ka bai dei ba ka pop kapapan ni ka jing im jungi kapop kapasensyane ka jing im jungi kabangi kibriu dalade ngim la ban pelat yang ta ni kibriu dalade ngim la ban bread ya ka ngim la ban penkut ya ka uji suang ngadon ka juba ngadon ka la jingiram tang la da wan changa la pi wan changa but bar ka balakan lu ka la ka nadu ka benta ka banas ka ba nadu nasdang ni syak sultanat ban penen kamen ke kentin tuan hanga ni ka khot ka ba arfu fra henrei kan ni ka khot ka ba arfu fra ngan ong ifi kan om long ka ba dapura
kanam long ke badap pura lani pingi haba ujisu khot bon ngi set jubab bon ngi jam pin ta ngarang ong ba kani ke khot ke ba arfra kanam long janai le ni ke balong ke badap pura lani la bat ong ba kalong tang shiteng lada ngim lada ngin chubret iki jingkit ki bakhya jongi hau Jesus Christ klem da shimpat ya ka lingkor ka bau jisu uai ne rutrwa ka jing emjing ni sha sutna ban penan kam mi ka khot ka ba arfra ni bun sin ni klet pade ni thu iki breu ni kin tu iki breu ka khot ka ba arfra ni bun sin ni klet pade ka khot ka ba ar khondai ban ye thu ni ban kin tu iki breu ba ki dei ban le ni sa chama bun sin ki breu ki sa jubab ka jing khot ka ban ngong ka khot ka to na nga phi baro ki ba thait ba ka ba khia ka jing kin ba ngala ba nong ki yo ma chi sha ya ka jing ja thait ki yo ma chi sha ya ka jing polite ka jong u Jesus Christ ni sa yi ba mo ki jing ba bun ki ba mat ya ka ni ka jing polite ni ka jing siu spa ni ka jing jong u Jesus Christ habangi ni sa ilam ba kini ki jing seng ba he ki crusade ngala ba nong ki jing seng yala ki peace festival nata ki Bible study ba ki wei ki ja jing seng ni sa i ba ki breu habaka don ni ka jing khot to na nga phi baro ki ba thait ki ba khia ka jing ni juba bi ka ni ka jing khot ka Jesus Christ ni juba bi ka bon ki don ki crusade ki ba ki hajar ki breu ki kala ka ba mon ki ba hajar ki breu ki juba bi ka jing khot ka Jesus Christ ki ba thait Berangnya, ya kejing syak ban ben jo ki bo jo ka pop, jo baman, ki let man bread ki kejing ke bakhia hau Jesus Christ. Na syambun kita. Oh, ni kejing pelat ka jong ngim la ban len. Ni kejing pelat ka jong sama bre, kila jubab ke kejing khot ka jong Jesus Christ. Henry pin pet pat kamadin, pin pet aka wei pat ka benta ka khamyar. Ni syat syamba tan kinjat ki bala ban yeng hadu ka bakut tang kinjat ki bala ban sei so shisha tang kinjat bakat ni ka jing jubab jong ki ni ki jing kala ki ba kraw ka jing im jong ki tang kinjat ki ba yeng tang kinjat ki ba sei so shanu ki ba bun gi ja shanu ki ba bun gi ja Yohanes nong pen baptis sa ka gospel jo Matius nong balai ka ba prau ong ni ki kintin ong ni ki kintin ngap ong no na ba kum tati tu sei yo so obadai biang ye ka jingkala ka bamon ladang ila jubab ye ka jing khot ka jong Jesus Christ ngila bread lut ka jing kit ka ba khia jo ka pop au Jesus Christ ong gum no na ba kum ta tu sei ya uso obadai biang ye ka jingkala ka bamon jong phi kabamut haka jing im jong phi ni don kamban sei so ni don kamban yeng scam haduk kabakut kajing kini kalong balingim la ban sei so hadin kajing ja thai ane kajing pelat ane tu ngila bread no kajing ke bakhia jing au Jesus balingim la ban sei so skap manong ini skap hain ke kintin kadau kalong namari ni pediang tangye ke jing ja thai ke bau jisu ukular skam ha ni pediang tangye ke jing ja thai ke bau jisu ke tuan ngapi baro ke bathai ke ka jing ai ti pencam dengan penjami ni pediang tangye ke jing kular jong ke jing ja thai ke bau jisu ukular ngim koloi pada ban shim ye ke lingkor ke bau jisu utruai ni ban shim haga khot ke ba ar khundai ni shim tengah ka jing ja thai ka bau jisu kula khot ka ar fufra ngim koloi pada ban shim me ka lingkor ka bau jisu utrwa haka woi ka khot ka babut pat ka khot ka ba khandai ngim koloi ban shim me ka lingkor u jisu Christ kan ni ka problem ka bakrau babun ni address ki bro tengah ka benta ka banikong ni thui ki bro tengah ka benta ka banikong ngim ju ka me tho pat ka ba ki dei ban le hadim bi ka juba ka jing ka li ka banikong ka jing khot ka pat ki dei ban le kan ni ka jing ka bakrau ka bi kendu Ken mau abau Jesus Christ khot ka jingkit lingkor ken mau ka jingkit lingkor ka long shimet manga badu Jesus Christ manga shimet badu Jesus Christ ngila ba long ke ka lingkor hanga shimet hi ke ka jinga ba lingkor badu Jesus Christ don bon ke benta
Henry kum ki Kristan ki badang jubab ika jengkot ka jong Jesus Christ. Kum ki Kristan ki badang lung ka jingba lingkor ka ba ngayoi ka ba kong sang tam kalong ka jing puli jongi ya ka tin ka jong bele. Bat ka jing selong jongi bat u bele lingba ka jing duai. Kini ka jingba lingkor ka ba ningkong jongi kum ki khun ki jomle la khlannya la telot la sedang ne la nang la ya bun sem ba jugis ya kan ne ka lingkor ngi nam la aban bret da lele ru nangi ya ka tin ka jomble ba ka jingduai ni ka jingi selok ni ka jingi kren jingi ba be ngin nam la aban bret ka ni lingkor lanu la ru ha ka jinglong kristan jingi ha ka jingi ya leti jingi kum ki khun ki jomble but kani ka bangalong mane kani ka jingi ka ba kraw ka ba ngisem namar Duna ki bakloi ban shim. Ya kan ka lingkor, da ka jing trang, da ka jing sliang, patlu da ka jing ai tilut, la kalong ya ka por, la kalong ya ka bor, la kalong ya ka jingmut jing perkhat. Ha kan ka benta. Ka tin ka jong play, bat ka jing tuai. Bat ka ba snowsi ka ma teng ka tin ka jong play, bat ka jing tuai ka long ka lingkor ka ba kyatam, ka kya ingi bengin kit. Baling ong kumta ngi kloy ban sacrifice ngi kloy ban aitilot ya kanu ka jing sobha jungi ngila ban page football shiteng mit ngila ban ki page football dang step kala amnong ni shibanai ni arnai ka bakatu ka jingele kane ar shikenta shiteng ar kanta ngim lele ngim juknyum kamdon ka jing sosi ahiyeng ngasem bat kumtak dater mar bangi snow tama ya kata Nyai bun ke po ban pet cricket, nyai bun ke po ban pet UFC, nyai bun ke po ban le ki video game ka jingi kum ki khur sa ko sa ban julia ban itu ki jingi le ke ba bon ke begitu haka mobile jingi. Ngile da ke jing so bai, ngim ju ai da. Ne bang to ngi duai. Ne to ngi pusan ni ka tin ka jong play. Kat san minute ru ngi so kalong ka jing ban kia ka ba kraw Ka jing ban kia ka ba kraw ka jing sam thia kawan ka jing thai kawan nyai daw bangi bon kam ni ki kun nyai daw bangi bon kam ma office nyai daw ki babon ki kam bar ka tin ga jong blai bar ka jing duai ka kalong ka jing kit ka ba khyai ka ba bon ki kristan ga ski ngimon bat ai ngim don jing trang jing sliang ka ngimon bat ai ka bor bar ka jing mun chu khat ki ki bangila na ka benta kini ki arti ka kalalong ka man ka burden ka jing kit ka ba khyai ka lingkor ka ba khyai ka jing im jong ba chu Henry kani ka lingkor kamlong ka bakhya kalong ka basti balingi di ban shim ka lingkor ka jong kis tang bangila bread ka pop jing Jesus kis tang bangila shania au Jesus kis ngila yo ka jing kala mo kalabian balingi ban shim ni ka lingkor ka bau Jesus utarwa nga ba fi kambiang ta bangin juba ka jing khot ka jong Jesus kis kadon kam ngin kit lingkor bali kadon kam ni nyepet nga ka gospel jong Matthias ka lenong ka bakhat khat ar ka ba saw pulai ba saw pusan begitu ke bentana ka ting ga jong play saw pulai rupsan ke Matthias khat ar ngam tia mau mensim ba khu la mi no breu la ya ka ja ka ring kyang ba u dawat ka ja ka shong that ti shem onda kom ta wong ngan le phai pat salayeng na ka bangala mi no tia bo lawan pat shem ya ka bala suda bala sar bala bobek jingbo onda kom ta u le nyo ula shimlem bat u hinyo ke mensim ki wei pat ke ba kham bamman yu hi tiu la le apo ba ga jing shong sa bat ki shong sa anta ka ba khat du ti yaw taw breu ka long kham sniu ya ka bening kong sngam ka pop la mi no ne ka jingi jisu la be no ki jing bamman baro nangi jisu la sat khoi ki pop jingi baro ha ka jing khot ka bening kong uniu la mi mau jisu la be la haban mi don bor ban song su angi henry kelet ukan mau wingi ula sang keleng ukan mau tip kalong ngan ni sulet pet kai ngan sulet pet sentiat pet tu kalong kom nu ketu ka jakasa juga mensua para ba wan upet ka bible nu uiban nadong sedong la long nu la pen bet pen biang la pen itu la dong sedong tangba kasuda don tiban rumah rui selansu nama la syak be sisin
mat ika bor ka jong Jesus Christ shlan shu ban rum marway le khot sigi parlok jong u ki ba kham sniu bani u yang ni le thu ka jing ja baro yang ni le ban sa diam lawan ban rung ha ka jaka ka tien juble ong ba ka jinglong ka ba rim ka ba jinglong ka ba thamai ka kham shirkei bani ka ba rim ma bale shu tangwe la don sa hinyo mut ki we pa na syam me kata ka jing im jonga bun ki parlok ki ba respond ki ba jubam ya ka jing khot ka jong Jesus Christ ya ka jing terwa ka jong Jesus Christ ni ya ka jing khot ki bengin bread ya ka lengkor ka ba ka jik ka ba khya ka bengin don kilale kumta le ki kensting ban kit ya ka lengkor ka jong Jesus Christ ban simpat ya ka lengkor ka jong Jesus Christ ni syam ba ka eki ka ba joy ki hadin ngaman kilong ki ba kham shirke but bun na kita ki beriu ke balong ngai ya thu tangi ki parlok jonga ki binga ya ni khna lang ni sam lang ni rang ba lang bun kim don shu ma bele ba kham sniu kita ki ksui kita ki jing bamman ki rung ha ka jing im jong ki ka ru ban bathat no ne ban shim no ni ban du no ela ka jong ka jing im dei na kata kada u jisu ni u jisu ang to ananga phi ki ba thai ki ba khan an penjam tamba simpat ya ka lingkor ka jonga namala da phim sim ya ka lingkor ka jonga on so dan manu oban tenrong pat ya ka lingkor jongu sa sin pat ka jingim jingi ba kata ka lingkor ka ban sa tenrong pat pi kanong ka ba kham khia ban ya ka lingkor ka ban kong ba kanong ka ba kham ye phi ban juba ya ka jing khot jonga sa sin pat naman menta uta oba ai lingkor phi ula kham khlan ula kham don bor ula don kham don ki boy kumno ban bat ya ka jingim ka jong phi ban bat ika jim ko jipi but jisu ong gumno ka gospel of Matthias shipolai pupra sa jisu ong ni kitin shipolai pupra ong gumno but uta obam shim laga ding phna but but na din jonga umdei ban yo ina obam shim laga ding phna ilaga jonga ding phna jisu troangi ban kit ilaga jonga ding phna kumba ulakit ni ka jingkit kan ni ka jingkit ding phna kam nong ka bal khia e du kata idon kamban kit ikana bo jisu along ya ka jing ya kristan jingi ban bot yo Jesus Christ lada kan miguel lingkor ka jong Jesus Christ ka lo ong pi bangin kit ka don bat ni we pat unuman ban terong pi le pi ya kum tu phim don kan lingkor ka jong play bat pi Jesus Christ bat fi uta unslan ke ban terong pas sa sisin ya kan miguel lingkor ka jing im jong pi nang tau ong shu Jesus mun khat ar khon ra ong kum no khat we ar khon ra ong shu we ke kin tu nong kum no tu shim me ka lingkor janga tu hi kairu nanga what hi kai nang no shim me ka lingkor janga hi kai nanga ti ngi ju i ken ka lingkor nga thai pitit ngi ju i ka lingkor ka rong ka sna do ding ka kham jong na khmat kum tu don we ding na pedeng don so we balong kum kun ja mo khiu mo u balong kum tu baru ni u kun ja mo khiu open pipe open pra open luet i ka khendo khna ba kan long ba pit ban thung jing thung ban rap jing rap Barang ni no ding nak man isya lap begini kinong lur lengka kisah penangkap arteli ki masih banyak lur. Barang ngalapet bahasisin kapag ngalapet jili cikitan makurang ngalapet bahasisin yang ni unong lur lengka kalong ba kini ki masih pikam la banong bakawai ki masih siya kanya istet kawai ki masih kadiang kanya suki. Ngasyam kalau begini ki masih kiya ya ke ju ke speed ngalam no. Kime ya tam ki ya ke ju ke speed bara ba masih bana kamon uphai sha kamon to kadiang u phai lam bara ba muni we masih uphai sha kadiang uni u phai lam ngimla ban ya la ka jong ka lenti ngimla ban ya ka jong ka jing step ya ban ya si jam ha ka ju ka por kadai gini ka ba jisu kwa banongi tu hikai ru nanga tu hikai ru nanga ngalaba ya kan ni lingkor melap nong bau jisu ude uta unong ba lingkor ubala ubala jana ubala pura uba krau tam uba shakamon ngingia ba baru shakadian uya chijam ngingen ya chijam uya arjam ngingen ya arjam uya shakamon ngin pai shakamon uya shakadian ngin pai shakadian ngimla ban ya alaga jong kamon ulong unong kit lingkor ubala ubala janai bahadu kata-kata. Dia mata kadau meneng asal fikir mau ke jingkot lingkor jing kalong shimet ba no badu Jesus Christ.
Jesus Christ. Abang adon ka lingkor ka jong Jesus, bang ya ba rengkat pada Jesus ka lingkor ka Jesus ai nga. Hadin ka jing pelai luit ka penjing penjat thai ka bo ai nga. Hadin ka jing jubab yang ka jing khot u Jesus Christ. Padahal ka jing jubab ka jonga man shim ka lingkor u Jesus Christ, banya ba lingkor lembat u. Abo niu bamman ki bongo jong ka pop. Ki kuat banwan pasi ban pet ka jing ja ayu ba ka jing jangan long kum niu briu yo bangin yo ban rung biang u sa sisien. Kilap ba ngayakit lingkor rengkat pada Jesus Christ. Ngayakit lingkor pada Jesus Christ. Bada lei ru uni ubaman berkepop. Unum slan bantur sejan jengi. Ban terwapat ini ban pensyet pat ini ban tenrong pat ya kan lingkor ka jeng ubani. Mau Jesus uyai rengkat bani. Uyai rengkat. Udan hasenda jenga ngayai rengkat pada Jesus Christ. Tikum ki khun ke jong blei. Barang ong ipi ke ni ke jamin. Baka ni ke lingkor ke bangikit pada Jesus. Blei Jesus wang kan lingkor jonga kamlong ke bakhiam. Wong no. Ke jingkit jonga baka lingkor jonga kamlong ke kalong ke bajem. Baka jingkit jonga kabasting. Nama balai ngimkit marway ya ke lingkor, ngimlur marway ya katakan lingkha. Jesus ukit lingkor lembat ni. Kam kia hendak sting namar ba pimkit marway udon uji super pi uyakit lemek takal ko pi uyakit lang pi mata kada ko don kamingi banyakit lingko ba Jesus bat banyai ru ringkat ba de bangan step mga palat yu Jesus kan mentoy kata nimde bangan suki palat mga nimde bangan pai nga kat saka pamon nimde uni unong kit lingko balak I balas anong kita parang bal experience ba ngan hikai kenyu ngan penmlen kenyu ado wa nga phai shakamon ngan phai shakamon o phai shakadiang ngan phai o tong ye yai kham stet ngi le komta tong ngi sia suki phi tong ngi le komta wat le ala ka jong kamon hikai now Jesus Christ hikai now Jesus Christ te kom ki khon ge jong ple yo don ne phi ke bala bread ye ke lingkor ye ke jingkit ba khia Jesus Christ ni kam ton pa ka lingkor ka jong Jesus Christ ka utra ha ka jing im jong phi ngong phi ke ni ka jan me jong ka singi wat kelet ikni ka gospel Matthews khat we aku fra aku khandai wat kelet ikni ka benta juga ketin ka jong ble ru lai ko kalong ka ba kong sam tam he bun ki briu ngilong kum ka tu ka yeng bala mo bala pen khoi bala mi utu ukso utu unong shon jing dai ka khamse bu wan lam bi por ma ble ka thli ka jing im jing ka thli ka jing long kristan jing ka thli ka jing ya jing kum ki khon ki jong ble ngim shim me ka lingkor ka jong jis ki bun ki jing shapti bun ki jing la nya ki daw ki babun ka lingkor jo ka jing pulingi ka ktin ka jbe ka lingkor ka jing duai ka ni kamlong bat ka jing im jing ni ka instinct hadu kata ngim kolaban ai tilut ban sacrifice ka ni ka banta ha ki we par ki benta jo ka jing sobha jo ka jing ni ni kolaban ai tilut kham ka nu ka jing khnu ti kum ki khon ka jong nga turwa ka ni ka janmi jong ka ski so tu bau Jesus khot pi juba be ka jing khot ka jing Jesus Christ henry shimpat ru ye ka jing turwa ka bau Jesus turwa ye pi ka lingkor Jesus kam long ka kiang alamat ka jing jing alaya bau Jesus ka bun sne mata kam khia ngamon na ong baka kalong kum nu rei u Jesus u yarap laminga ki benta baro nas ngosi u yarap ngapang don rengkat ayat pinga jing e don hasenda junga na shep ti o pentingan dia adong sedong tekalong ka basting si sama beli uji suya ya senda junga ti wat jubab ti ke benta ke beningkong ke khot ba phra shimru jubab ru ye ke khot ba phandai ban kit ke lingkor uji Christ ngin ring le kum ta ngin shemba ngin kit lingkor tang ba disi om dan kui ba ke lingkor ki ban wan ban tu chen mar uji su senda junga to bleng ku pi me ka jan me junga ne ke ski unai boringi unyarap yuengi bengilak ban pendap kata ke jing khot ilak ban priang ni kata ke jing terwa ke jing Jesus Christ ka bau terwa na ke bentai ke jing mentoi jungi hi na ke bentai ke jing mentoi jungi hi kum ki khon ke jing blai tungi duai ke jing IT ke ni ka Bible study nang tungi duai ye ke jing don ka jing blai kum ki khon jong ka palang pring ni ke jing e ka ba kum ni pring jing kendo ki ba kum ni ni tips camp ya irin kat baru Jesus Christ ya irin kat baru blai
utrai long aplang pro jingi yen light ni kijing sniu pala kijing si gini kijing shake jingi kijing shake jingi kijing sniu baro le lewat la gini bol kijing pang tegi ban bat ni re utrai unum e no ini bat lama kata kijing kendo jingi un penon borong yengi na ka benta ka borong ju utrai unyarap ni ta ka borong ju to ni wai Wana jan jame ko pan mane ke jan me jong gane ke sini sngomu e troin ma ka tin ke jame wat la bet troin ke jing trot jung shak ni nga dwai ke jing ter khu jame kan roi lai po nru ho bat sis pa sa ke jing em jonga ning kong baru ke jing em jing kita ke sngap ke tin ke jame ke batrang ke sreng ke tin ke jame Irap ko pa bangin sngo thu om tang bangin chu bread ke jing ket ke bakhiau jisu re in shimru ye ke jing terwa ngit priang ru ye ke jing terwa in jubab ru ye ke jing terwa ke jong try ni duai kerku ingi ko pa angi boti ko try ni kum ka balang ko try ki kun jong ka balang am tang jong balang ri jong ka kitab jong ka ri ka state ka ba e chingi ko kan ran ni duai ye ka jing kerku ke jma ka kum ki por ni sngo thuk ni nem la ban ya marui ko try ni su thuk ni nem la ban ya ta ka bor ke jing la jangi ting ka jing ye jing ha me try ngala rong ni talot ko kan ran ya rap lem ko kan ran bangin ngai tang ha me Yarap try niya chisin jam ringkat parme. Yap try nginwat ko try ka man ka jame nginle shekadian le shakamon abakum kini kipor. But yalam betin mame ko kan rat ka jing im jungi. Yarap ko try able niso thu klema me ngimla le ru em ko kan rat. Ngi don tam ka jing rap jame. Mamro uble ubakra uble ubador. Ho wala ngi ting haban ki bor juga ki jing ki yo ban bat ingi ko try. Ni tips kem ublei unum no ini u Jesus Christ mong ablam ulong hajan jingi on pelat ini ko tra hadu bingin dalat shiliang ko kan rat sang gunung ka jing mensaw ka jing jingi ker kui ka balan ko trai bagi kam ki babon ki bagi depan pendet kum ka balan ker kui ka balan jme trai kam tam ki bakin jamin sin ko kan rat ker kui ki kum ka balan la kalong ke pastor ki temem sang keramat ki khot baro bangin ngin thrang ngin sliang ka jing long ru blei po jingi ko ngin thrang ngin slang ka ktin ga jme ngin thrang ngin slang bandan ka jing slok ka jan bat me ko try ngin kin ko dor ki ki artli ko try ngin kin ka spa ba ka jing im jigi ko kan rat ble mangi dwai ro ko pai ka jing pen pau ka ba kraw jme la min sin ba khut ko kan rat lemma ka balang ga jme ko kan rat ki khat jang ka balang ki bri ko nyate ma try me dap purai ka balang jing me sin shari ka balang jing belong u ble jang ka balang jing ko kan rat me shong bat iko kan rat om tang mengin ang snow ya me ni i ki dak to gajing don rung kat me ablei bat ni tang ban snow ka bat biang ko try bang ni i kal air ka be ni gajing tray joka bang ni snow gajing don ka me ni gajing ki ka me gajing tray me ki ka crown kin jan hang ta ko pa mo mo ublei wa don bo ngasho ati no ini ka jan mien bi ski ki bang sa try we pat ki bible sing nang yo try hakiti blei je me ko kan rat men ker kui Iban ngi dwai pan de ka bo ting try bo prim jingi u Jesus Christ. Ka bo why not ar ka jing eat ba ka jing blai ko ba ka jing ai Jesus Christ. Lem ka jing slok ka batyang pin chai bor ka ban ni ka bom ka u men sem ko. Ai ka jing shikri gi lai ho we ka long rin kat ba ni kum ka balan. Ki long ka ki we pat ki balang. Ki long ba ki khot ki ki khun ki be ij ba ka ni ka ri. Akan state jingi ka ri jingi ka ran satlak ka perthai ko kan ba. Menta ba do ka taru ko ba. Amen. Tu blin ko khuye phi ni si kan du pan aku pat ka tayo blin on